Haki kendiat benar bela let nadu sedang pur uknyang jengpang COVID-19. Kinang song senong jengkari kilamat shibun ki jengkela nadu ke puli putih ki kam ki jambat ki be ki benta jong ke jing im ke jong ki. Hakani ke jan miet ngine phai sha ke wei ke benta jong ke jing im ki katuk ani ki bejumlien haki kam ki lan met. Kumnu uni uknyang jengpang ukta bat ke ei kala wei jong ki ka baki yoi. Ladang idang habban beteng ya karukom im hakani karukom kabamenta sakat tuk ani senam nang ni sakamat. Kumbalong lem ki begi jela jongkari. Ka jela Meghalaya ru kadon ya bon ki rang bat ki thei ki bedon sap ha ki JINGIALEHKAI baper. Bat ki bet bat pau ha kalengkari bat wat cabari ru kumju. Kani kadai gebenta jong kesor shilong kaba haki por bermenshua. Kani kamadan kam juyo ban chong that kum jo shki wei de gebenta jong kejela. Namar ki rang bat ki THEI ki wan testa ban kilan met bat ban penjana yala de ki JINGIALEHKAI baper. Henry menta na do ba kejela Meghalaya kadon pedeng ke JINGIAKUN ban khanglat ke jing sapriang uknyang jengpang COVID-19. Nalor ki kam ki jam ya ki JINGIALEHKAI ru lahap ban pensange no ya baro. Kam tam kijat JINGIALEHKAI bamla akyar na ke jingi tengko para beriau. Kamadan Jawaharlal Nehru Stadium Shillong ru kadai kawai kelempung kaba JINGIALEHKAI ki yolat ban pentibet ilade. Henry mental hab ban khang dam no namar ke sorkar kala penon kam yaka na kebenta ban ikun persya yau kenyang jingpang corona. Kalau ke jingdu ke bakrau yang abad je barok ki sports person but ka kta ki swimmers namar bangim la ban gain access ki training centers lane ki swimming pools ki way ki games lane ki way ki athlete ki kum ka boxing karate kung fu kitu ki facilities ki la ban install po yang ya po ki premises jong ki yang ki Henry swimming pools barok mengingim la ban afford namar ba kajaka bat kapisa bahaban penlet tingi bagadan ke jingdu ke bakrau ke baide bat ki ni ki swimmers ki miola bikin practice namar ba ho ngitip bagani ka kani ka swimming ru ka non contact game ndai tangba ni jingilang hakaju kapul tina takadau se kam kalong ba na kalyang ka government kam pat ailat ek swimmers bikin yo banyak practice di kawai no ipi ke ni hangni po state ni ke jela ka jungi kala kiu bha ka swimming ha ni ka state ka jungi ma tingi ki khana ke improve tingi da expect shibun na ki ba kinyo ban yeli ya simenta ha po ka national level baginang kham tibit shu ten rei ka jingwan no kasang jong ni ka COVID-19 pat kala pendu nong ye ki shibun di kumjuru wat ya ka association hiru nim sim layo lat su mentawat tang bania shong meeting ni punya perhat padan du nimio su nomor ba ni ba kalong ha kani karukom ti kita hi di jingdu ti ngi kermen ru le sema ba kani ka COVID-19 le sekin lap no ye kita ki vaksin ki babiang ni kenang begini kena kinyolat bania practice biang sesien nomor ba ni ba kalong ka ba dan kam hadu kata-kata iki ba hoi wat ki yo bania practice jailan ru Nri kadang kam hiya ki bakin jingi apo Kala kata shibu namar ki ai bingi la train do last year ai menta ka timings jongi ru ngi haban ong no jing shabakan ki ru kala sedang duna ti haying ru ngi haban shu exercise kam tam ngi nong jingi lingi ka ai bingi dan kam ban concentrate ba ka de ho hi ti menta ngi hab shu exercise haying
Ti kala kta shibu ni but they bakang ya ka public ru ka kambiang han re ali siki athletes ki ba ko ban represent ha nationals ni ha ko ban lit ha nationals ru di ba ailat ni yo ban train te kala bas la biang kan ka to ki bangila train bangin ong no ban compete this year ka to ka timing ka bangi poi mentan ru bangi shong ying tu kala duna tingi ha ban try bangin ong exercise na mangi hap long consistent ba itu ka timing tu menta dam don competition ti so si namar ka ibing ila train ti kala ong jano haba yakran halor ka impact pat kejingkta ya ka economic situation ne kata ka yo kot ka kamai kaji jongge athletes ilawan ong ba hang ne menta ngi i ba poro ko ke perthai ka ki athletes kila sham jing e shaba palat kuman chu ai nuksa hangne hapo ka swimming association jongi ngi don ki members ki ba ki kme ki pa kila pulut kila invest kita ke investment ka ba la kham la bala bit ha ka investment mata ki khon kumia I Eliza ru I top athlete jongga swimming hapo Meghalaya ba yo best swimmer ka investment ba na ying jung gila invest ban yo training nadu ubnai February bala book lupa ya kata ka training institute hapo Bangalore te ringkat bat ka booking ya ki coaches ki hap don ru ka jakasa te ka ying wai ru gila book te gini ki boro ki kta shibun ya ka kamai kaji ya ka jinglut jingsep jong ki bahayeng basem jong I Eliza te ngi iba kane kadi tang koi kanuk san di bon kiwi patru iba don kata ka jing ka bai dei bat ka investment halor kane ka sports kumanchu ong ba ka sports industry hapo perthei hi ka don kata ka annually kata ka annual turnover ka dei $756 billion di filabon mudur $756 billion ka ekonomi ka ba shirkai ba ka bala icam yaki millions sumdai tangki sports professionals sumdai mafiru hapo ka media ru kabidai bat ki advertising kabidai bat ki broadcasting nomor bangi iba menta ka sports kala ya ka broadcasting lada phim don chu kita ki fans ki ba don hapo madan ru ne true broadcasting iba ka revenue ba generate ya ki sports associations ya ki sports federations kum ya ka FIFA ya ka tennis but kiwi JINGIALEHKAI ki yo maximum na kane ka you broadcasting tengi iba kene kala kta shibun but ki challenges ki ba hakmat kita ki challenges ki ba hakmat ya ki sports persons ya ki coaches ya ki stakeholders boro ken hab don kano ka policy ne kano ka jingya merging mut hapring ka sarkar hapring ki sports associations hapring ki federations but ki parents ru but ki kme ki pa jong ki athletes bagi niwan nang hakawai ka platform hakawai ka forum bagi ni keren halor kata ka ben kieu ka sports ban ai mensim yagi athletes jungi bagi na ban sustain ya ladi ban sustain hakane ka por ba bha yaki nado plus dang ka jing yakun ban khang lat ya ka jing sapriang kunyang jing pang COVID-19 kala pendiau mensiam ki rang bat ki THEI ki batbet ha ki JINGIALEHKAI ki babunjat ha ka ba don na preng jongki ki bala shushong khop halayeng don pat ki ba kilan met ha ki phalau la jong tang ban pen mlien ne la dia ha ki JINGIALEHKAI te kindiat na skwa ban pen pau ba kumno ngi ki khna LAWEI la sakta kane ka banong na ka khlam COVID-19 no shu kwa ban ong ba ngi ki khna LAWEI ngi la do nong shibun no ni jingpang COVID-19 nomor bun ngi menta ngi depend ha kane ka aga football ba te menta bangi shong kalong ki ka bajinjar ngi bangin ang no banyo kata ka bainong singima ka shong stang hangi hi kumno ngi simkhia le dia ba bangin fit ba
kenang kanu kapor mengila long ban lakai ngin long ki bapen khre ka jingdu nong hi ka long nomor ba lada ki player lada mdan tournament ki player bun ngimla kim kilan met ti kata di ka jingdu hi ko bakrau mentala maybe la sausan banain dan ki player bi shong hi ti nomor pitip di ka sport hi kadi ban ni haban continue ban practice lada ngi kimyo practice si kata player bunumla ban develop tactic skills lada ka pandemic ka continue kumni hi nga try ka football hi kan down ba kam tama ka state ku jongi nomor ba pitip hi ba ki player hi menta ki don bun ki player ki ba imja na ka football let's see ki nga try hakani ka situation menta bun player bala le no da ka wi jat kam ti ka pendunong ini kumi ki ba punya football ka jingdu ka long ka bakrau hi yangi ki footballers namar balai ba bon nangi ki ba depend ka football te ada kimdan ki competitions ki ai baro ka club ru kan nomla ada ban don lang ban siu yangi ya ka tulop te kan kata sibun yangi lada haba ya pai pat syaka benta ka ba ni pej kum ka club kamla hi ban siu yangi kram kanu ka tournament bangin lej ngim la hi bangin supan khre bai kum ka team la dangim don kanu ka goal kalau ka jing nong ka bakrau namar ba ngi kom kinong mare ngi long baki sa quarantine deh po stadium tama tengin yo ban practice namar bangi chalet practice hapo golf ru ki sha be mestep lang in yo ban practice te ladangin mare pala hasurok ru ki kejat jungi long kipang te kalau ngajing dunang ka bakrau te ngasukar pat namar ba lada namakim kempenan kami hapo track te lada ki la te kin su SHANO yangi tangban yo rong hapo madan kenang bangin yo practice ba namar ba ka national game ru kala jan te namar hakini ki por bam tai long ila sedang bangin kam kiu sakmat ma kan Meghalaya games ngi dang sudam te ngi kwa ban practice kampa kalau long kejing duk nong ke bakrau mo ngi ba ki klam la bani sebentar ki bun ki jing lakai ki bala di banlong ni ki belai ki bala dam te ila duk bun ki bro ya kini ki state level entah ki district level ru ki inter school ki bro ki la duk lut te ngi kam jo ban sebentar kejing duk nong ke bakrau kalau ba ngim yo lat bangin practice track nomor ba ki bu quarantine center ma track te hende kejing sisa mengi berbon ngi practice ka track te hendre mentapat bagi musim la ban yo ban practice ka track te ngi la khalit nyo golfling hendre golfling pat te kamde mo ka jakai la kai nam ta jungi kala sna nam la bu kerpang dang nam ta jungi la kai golf te yangi kisah tang sipang hendre pat banong banginya practice untuk bangi yo lat ban practice ka track tengi yo ngala sedang ya kena kajing lakai na do 2017 tang ila do nong namar ba ni don kam bhai ka range and ben let dry practice ka ya hab tang ba kam da ya hab har because ni don kam ben aim ben focus and ben shoot ding ni don tournaments kapen kam long competitive ingi long ni kam long to ka competitive spirit tang ba menta ba
ba kam long shoot kane tournaments and all te ni hab shile betang dry practice namar ka range ru nyam la ara ben late and even though kam dera ka contact game tang ba kimpat share ngi ben late practice and ngi practice shite support happy value so nyam long ra ben late to ja ka menta and ka pen janjar hai For the last 4 months, there's been no practice because obviously we have to follow government rules and regulations. And basketball being one of the sports which is a contact-based sports, it hasn't been allowed as yet by the government. So hopefully, as things get better, hopefully we pray that things get better, and in the coming months we do get to, get back on the court. As basketball is a team sport, it will adversely affect the team dynamics, yes, going forward. But as individuals, we expect the players to be working out and maintaining a certain level of fitness. Those things you can always do in your home. Obviously, dribbling a ball in your compound or in your bedroom is not impossible. It can be done by everybody. So those are the things a lot of our academy boys and obviously the state players are doing. So, yeah. Gakta shibon namar ba on a normal day ngi practice man la kasni ngi le chakot man la kasni and ngi le kai bon ki tournaments ba tementa no do blazang kini ko COVID-19 ngi myo sho ban check ki court ban le kai ban practice te ga ta shibon physically especially like most of the players ki don ki ba workout hayeng ki don pare ki bam workout te ga ta shibon especially bon nangi ngim don ki ka basket hayeng ka court hayeng begini shoot ngin ya lekai te ka akta shibun ka kata hi dangi mi open practice namar ngin chu shong yeng manta bon ki players ki athletes player ki all even the state players some of them ki long ba ki mi proper training e te ki chu shong bet hayeng to ki manta ki por ki sha hi ban for morning walk and all. That's what we go for morning walk. We come back home. Harin ya practice hayeng, workout, dribbling and all. Tama long kakta no tang game time, getting your form with your own teammates and tang kata hi. Kalong shisha ka jing diaw man siam ki rang bat ki thai la kai ki bedan ka jing ang nuat ban kieu bat ban wan ra na me ka jela. Kumba kalong menta ka sarkar jela ru lang ba katnat sports but youth affairs. Kadang penkre ru e kalumpung ya la kai ka bahe hakari ka ban long hakani ka jela. Kata ka national games ar hajar ar puar. Henry lada ka perthai kadang beteng kumba kalong menta. Hakan ukur kom kinong la kai kani ka jela kin la ban penkre e la dia. Ti em lada kalong hakani kur kom ti kan kham sitom hi ki banong ba hadu bangin gin yisimenta hakani ka national games let's say hoki kila ban yisimenta ru tambalong ka performance jengki balam ta klemio practice klemio mo ban kilan met iladi ti kasem jinge hi bakin ya let's say bakin poi shahmat ani kumta kai ka bangi expect ti ndai lada ki yo pat ban ya practice pat ti si kila ban poi shahmat mo namangi iba ka don ka jing tharang ba yu bhana ka lang juki ben ong bengin one shahmat ta kata ta kan janjar namangi don kam ben practice ben shoot bet and dingi tang shisngi ru kala don kala kata bet ya so dingi late practice can have late practice be continuously Kumba pilio asngau hi na kitu ki rang bat ki thai la kai jong kane ka jela. Kalong ka basngau diaw ya ki. Henry ngi kermen pat ba ka sarkar Meghalaya kan sathawi ki lat ki lenti na ka benta jong ki khanang ba ka sab jong ki kan omlong le no ai.